Ka Voice of the People Party minta kasingkan riu tari unok pra hajar puar kapan benapat ba ka keteng ba abna pariat ubanya khunye ki election MLA hajar pulai na ka laim kra constituency persha ka kongam prin lingdo ka MLA bamenta ka bala job na kasing congress hendrei ka bala shaweng no shipor na ka party abagan chikila pathai kubor uba abna ulaya thu ba ka jingrung jong u shaka Voice of the People Party ka dei na marba Kade ka sengriu lum ka bathamai ba ka badon ya ka nongrem ka baskem ka ba usngo ya hap jingmut ringkat bikin nongrem ki ba ma u hi u yeng ngangadi abna pariat ba yeng election terus katu nang nena in East Shillong ngadi way ni kita candidate mah ngulu ada cara pula election dengan su penong kani ka press conference lambe ki parlok jungi nang ni na VPP ban penshai sa ka perthai ba ngala rung support ko VPP but ngala kloy banye trai nang benta ka ki thong chu ko VPP kari kata kada balik bengi wan hang ni mentasi kibun haji sisa baro suka tu ku mga ong ki UP i press ba kibun ba ki nongrem ki besring baro suka tu ngi ayat da kawai ka dor ni ya da kawai ka seng atat harian ka to pada mentang ila ya room pada ka VPP namar banya sim jingmut nim kwa banya kun banya banya pen parah penjuni kwa banya teli kana mengila banya cekman kum kawai ka seng ka kibun ha ki bangi kwa ban pen bahasusu pengansukan tah konstituensi te lapet babon ma ki kambala su sa teng la bun slam menta pen pe ka koi ka khiaru ka kawai ka bai ima ba apa konstituensi nga kwa ban pen bahasusu ya ke ya ki dispensary civil hospital nga kwa ru ban ailat ki samla ban yo ya ki la ban kamai ban kamban bahasusu ka kamai ka ji kata ka kawai te batsa ki wiki mata ba abun ha kata ka di tangya ka constituency kan nei banda dei ba kham ya so ba dei ba ka party VPP per jakna pan kran ki parlok ne ru dei ban penot komik violence kan namar ba ki video jumi ki don chabar ne ki ngatrai ki samla ni ki men sotu kita kan ki sotu ba ina ban protest dan makhang ina demokrasi baru hak ina ban protest tang ba pimdei ban penot komik violence is not acceptable. What about the shutting of internet? Man baja ki shut na internet in the ipat badajai ki jat bentui jang ki ipat ke internet kam juk hang bat ka yo spread show ya kan ka kata kalau ka jilek na government kalau ba ka feel ni ka government ni ka khang internet hi ka kini jing jawab rakat ka feel ka government di menta ka chukhang da mar ki kimna ban takil your situation dai ki khang ki internet mengi ni so ba kata that is not right that is not acceptable. Win or lose na ni yang kata kan orang bangi nyelek kan pisah. Teri kata kecik om jompi ba election kan kam pisah ha kita kecik teri kam ke kam ke pisah. Tami ni so kimla ban kam ke pisah ban thiet di vote. Pi dan piong pi dan kam pisah ban thiet di vote kata kalong kabamlong kabambiang kan kata kalong in a democracy kita thiet di beliau kan. Mut kata kita kinong ni khamat ni government ba yo kata kan government kam belong legal kan kabambiang kan kaya kita thiet. Kamdei dekat man sobha yang ba banjit namar pergi ki man yo to party dari ki penan kami ke pisah to ngi kom ka VPP ngi inum ya dan ngi job ngi damru ngi stick ba kata ba ngi ngi ya to ti ko khot ba ngi pan ngi support ngi video to le ki video bisu sanat ban yo tang tu san spa siajar nei ben tabut tang tata kasong aki ngi kom ka party ngi terwasi ki ba ngi ya kani galanti ba la de pijit ngi pinyo ke jingha ki mar kom pijit ta pun ki nong pat kim salia ki video Mar balik gila asat thiet penduk pasang kibri gila asat thiet tajumut tang tengki nyum kibri kinde jiki kimi kendo iki mar gila thiet iki mengi nimka ania kata kerti kanong rem jungi bet kede ba winor lose ninya akan tiba bet ba kibri lagi job mengi jumut kin sutu kadon ka accountability try go vipat kala men pensotu ipat ba ka pisah hi kam dei ka men pendok election namar ada naf ba batnya try ini ben ken bi kibri jungi pi menta gidon ki bam sutu ndai ba bon ki ba sutu Thak mang nesor ni kibun ki bang tu ya kata ba pimla ban spin beat ki pisah to ho ki bri bakam cekendong ro tele pipet example ke bajah long krem barden la job arsin license bagi MDC job kan pisah kapa bagi bri kista ki can beat ngai ring am so ya hap namar le piong kata ka double engine le pipet ki jaka ki bakas sansyar BJP state ki badon buat the center na seat ne kapa syawar Gujarat mata ka balong election PE ke bajah ki bri ki complain
Okay, but kui ki state hang no pin pe kata ka double engine kalau tak jing pen bit ba. That is not the reality. Kamdan kata kajing bhai ru shulong no baki nagaleng ka BJP ki kwa pen pau ba kadon ka sokara ka state ba ka center jembat kin le kham ha de ka pau ha Gujarat nganu no ka state ka sinchar ka BJP pini kata ka kalong mentah ba Gujarat ka antin ka matsi ka jurba ki beliau they were not happy ka turn out ka voting wrong very low balai na marba ka performance ka government ha Gujarat ka kembiak so ngi iba kan ki kata ka de kajing so jong i kata nomor ba idon aku to parti isu ba jemut berokhat ni ban ya nang kejo drai pim kemakpi menta kira di state ke bakim sensiar ki regional party pe Mizoram pe ki state ke bakim sensiar pe ke Tamil Nadu kita ke regional parties nei ki perform very well okay te nga so ngam ya hap ya kata ke jeng ong ni ta makalong i candidate ni pala ban ong adukat no dari babun ki laya offer hila di ban yele ke parti jengi tamba kumagalong mengi ka nongrim jo ke parti jengi ka philosophy ka ideology jo ke parti jengi kalong benengkong ka ka clean politics clean governance ta ka nongrim ka benengkong marba la de piong manle ekonomi no mata ka jing baha jong ka dan ka konsumsi ni ke state barok toy kala ta kamdan ka jing siar ba khoi clean politics de ki barok kinum biang kumapi benta ke ba ni benta ka state ka jongi jing duna ka ba kraw ka de ke jing mamdan ka ka siar kadar ka long ba khoi clean governance de ka nongdem yo parti ni kan menengkong ka de kata clean politics kata de ka foundation bin basis ka parti jongi bak ban protect ya ke interest jong kibrio jongi ki kani ke state ke jongi tidak ada ke parti jongi ka protect ya ke interest jong kibrio jongi te kata kalong pointless ke kita ke di main ke te ke bedi ban penbah ku yongi avana mentan penbah kita ki bali konsulti ng state parokoi kita ngeliat tang balong kita ki penbah kamdan saga ke ka bakhot ka sanchar bakhot te jembat hinumla ban banyo kita ki kalong mentak ano si serai total punya pilih kandidat semua kamdan pakai kandidat senang orang clean politik kumta nimpal hadukat nimpal panong spesifik kan tu hamata kat sanut ingin ai don mana di kinang don shoot tang rong hadu mentang nimpal panai tik kan no ki banya le